ไม่เป็นเป้าอุมนตรีรังบะกะอาสามอุหิมันตาเบสวาสาร์มาบักจิลาอาสามกะละกะลาฮักะโยกะกอดอ่องบักเดกะเวนักจิลาบักยูสเต็ปตัมมันต่างini paishwa shaki kubor nakeleng ka jila kinong shong shnong bat kinong jngok kai kilawan bantu chakhandai lat hinin kamit ban pdiang sngobha yo snem arjar arpun riu kabala penlong ya kani ga jaka ban khapnya abriu bat ban I shong shit lakhang ya ki kali ban rung shakhandai lat baro shimit khnang baki nongwan kai kin yo lat ban lekmen bat ban pet kai ya ka jing itanat jongki light haringkat bat ki jing put jing tem klem kanu ki jing penwen layo I ban nadu kirang ba ki long kmi bat ki khilung khna haringkat karyam pas ai ki lawan ban yelum lang hakani ka jaka ban le sngobha ka jingdon jong kinong rai ba kinong put nong tem kalap pen shong shit shisha ya ki pai ba ban priang sngobha yaw snem thamai da ka jingkmen nadu kapor prabaji min mit la sakhi ya ka jing thang ding habar hakeleng kishnong hajuai ban ai khuble khadu yosnam arjar arpusan bat ban priang sngobha yosnam arjar punriu kishnong ke bakin thup ya ka dorbar shnong musa lengkhat la thalabo timpang yang musiang bat ki wei pat kishnong kila pinlong da ka jing lom lang haju hakaba kila pinlong ru ya ka jing snap jar ka ba shiminit ki jing duai bat ki kintin sneng kintin kraw na ki rewrang ba hadin kani kila penlong daka jing thang ding habar mansdang ya ka jing rakhi haringkat bat ki jing ele kai pin bernya ban pin I ya ka sap ka phong ka jongki tang maria poi ka por steng sinya ki nong shong shnong kila yami shaki surok haringkat ki jing put jing tem bat ka jing is zang snobha ka bala pin I shong shit bat pendap ya ka juwai daka jing kemen rakhi bat priang sngobha ki nong shong shnong hakeleng kari ya usnem batmai daga jingkermen ba unwanra ya shibun ki jingkla bat kabyang kabit habaro kiliang kumju ha Meghalaya la rakhi ya usnem thamai daka jing I shongkun la yo I ka jingwan tu jong ki nong jongokai hak nakeleng ka kari shakani ka jilla ban penlut por ya ka sngi shuti ka jongki khamtam ha kanong ba shlong ka ba penriam bat penphu penphing haringkat bat ki light ki bathaba bat itanan tungnya khmi company halor kani ka khubor kalalong ka wei ni ki jaka ka bakring ya shipon ngut ki nong jong okai perthai banwan rakhe ya us nem thamai kham tama kanong ba shlong ka bla pen itanat ban priang sngoba yo snem arajar apun riu kinong jokai ki blawan shakani ga jaka kila ai ga jingero daga ba ong ba ki sngo kamen shipon ban yo I ya ki jingpen riam ki ba itna ya ki surok ba ya ki lenti ki singkin ba kumju ka jinglong sngo tanat jong ki pai ba ka bla pelong shisha ya kani ga jingrakhi ka ba kerpang came this first time in my life here. Although I worked 10 years in Kolkata, but I haven't get chance to here. We came here 2 days back with my family, and we enjoyed the entire this Meghalaya, Cherrapunji and Dauki. Yesterday we were, and really the scene, whatever I have saw here, that and the excitement of the people is very good. And here, the 21st December, we are here waiting for the celebration evenings, and we wish all the Happy New Year to all your viewers. Thank you for giving this chance. Ka jinglong basngo tenat bat paria parai jongi traishnong yaki nong wan jongokai kala pelong yaki bakin sngojan bakin sngo kom halayeng kinong jongokai kila airu ka jingero halor ka jinglong shong suk shong shngan ha ka jila wat la
ki day na ki chai ben ri bat ki jingai ba pher ha ka ba ki la ong ba kan kham nyar ban syam ha ki wei pat ki jaka bat ka ba ai men sim ru shi ka day e Very nice. It's all colorful, nicely decorated, very beautiful to see. It's a very good experience. Always coming to Shillong is very nice feeling, but at the year end and Christmas time, it's very beautiful. da ka jinglong riu spa ka culture ka jing e ba ka jing tli ka emlang ka salang ba ka jing itna jong jaka ka jila Meghalaya ka la kring ya ki ba bun ki nong wan jong kai na keleng saudong kari ban na ka pertehi ba ka wei ban wan rakhi ya ka Christmas ba yu snam tmai sha ka ni ka jila Bureau Report DD News Meghalaya ban pediang song bahayo snam ajar apun riu bat ban pentik na ya ka jing shngai jong ki paj ba ki pulit ka rib hoi ki la penlong da ka jing talasi kali ha ka surok ba National Highway hinriu baro shimit Hapok ka jing alam u Superintendent of Police UVS Rathor ka jing talasi kali kalong ya ki tu ki banyak kali ha pedeng ka jing buai ki bata yet yong bat ki bomdeng yo seat belt kani ka jing talasi kala pedeng beteng wat hadien ka shiteng miet ka bal long ru kum ka jing talasi kali bakhadu jong usnam ajar pesan katanat pulit kala ong bakan yai beteng ban trei shitom ban pintik na baki nong nyak kali kin buat renti ya ki kin don nyak kali bat ban wan ra jing shngan ya ki paj ba habaro ka wei ka district how news nam ar hajar apun riu Kashnong that mau pernei kala penkut no ika jing rakhi halor ka jing dap shispa arpusan snem jong kashnong na du bakalami house nem khat shi hajar khandai spa kani ka jing rakhi ka balane daki benai kala zdang ha ka pratarik unai wing ha ka bala penlong ya ki jing ele kai bat ki program ten rai ba pair man pen pau ya ka jing ruspa jong kashnong ha ki riti ki dustur hakani ka jing rakhi la pen ko burom ru ya ki nong yalam shnong ki barim bat ki nong shong shnong ki bala rangba ki bala no senyang bat ki don benta ha ka jing lek ban penyo ya ka jilla la jong nalor kani la pen ko burom ru ya ki samna puli ki bala pas ba ha ki examen ba pher bat ya ki nong yalam balang kani ka jing rakhi kalong ban penyatli ya ka shnong ban burom ya ki rerang ba bat ban pentikna ba ka shnong kan penne pensa ya ki jinglong ten rai bat ki riti dostur lama banga asrap banga kedi ke shnong ka banga not ban ong ba hadu menta ka jingdap shispa absan snam kedeng deng ke shnong ka bay terli ta ka dei ka way ka pide ban yo ka jingro kadai ke shnong ka badon ye ke jingalong ka way e bihani lightly ke balang tang ba haka kam shnong te ye terlipi nis pi basubang barete nis ping bas anda namar ba ile ang akumta e ke shnong ge be pai tipi ya kamadan sha jong garaj kong thong la pli paj ba do MLA ka sora uba given million hakalai pweitrik no pra ya kani kamadan la beitingka dakatna tribal affairs hapo ka scheme PMAAGY arjar arpsau hadu arjar pesan kathong ka balashna ya kani kamadan kalong ban penne pensa egriti gi dustur ten rai bat ki culture bat ban penlong ya ki program shnong ba pair haba ai jingkran hakani ka singi uba given million ula penpau halor ka jinglong kong sand jong ka jing sedang kum kani ka kam ka bante song bat penyatili ya ki paj ba nong song shnong hapo thau Chairman juga MRPF berkunju kumunong song ngafun ya soldat juga rai komsong ban penpau ya kata ka jing sok kumen bergaju upor ka jing sok sarang ya phi kum ga shnong kong thong bani so thu bakani ka nam ka buram ka banagalian ka jong phi kum ga shnong playo ka buram ka lek shapi iwei nadu ki bala he lasan hadu ki barit ngamarkani ka nam ka buram ka pagkaunra namta ka shnong ka jong phi kadika nam ka buram ka play tre lang ringkat lang kum kinong shnong hangi po shnong kong thong mentang ini pai shiki kubor nagathan stay lamingi
Menteri Rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma uloong baka jila kalakiu state hakaliang kijingtei pat kayo kokot hakini kisan snem baladab. Haba ai jingkren hakajingalang jong kinong thok khubor menta kasngi usarma uloong bawat ka Reserve Bank of India kala pinpau baka jila Assam kalong ka jila ka bakiu state tam hakari nadu usnem ajar arpo hadu usnem ajar arpusan. Hakabaka jingkiu kala long saupusan nakashispa. Haba yunujor, bad ka jingkiw hakari, kabalong, arpo, nakashispa. Ula benrap baka GDP, jong ka jila kalakiw nakasaw point sipaw laklur, haus na majar arpuway arjar puar, syakah nyaw point sawpuway laklur haus na majar pusan arjar punriw. Kad baka yo kakot, jong manla uway pa uway ubriw, kalakiw, da sanpusaw nakashispa, kabalakot syakah iway point sampukanday lak. Second part, the fastest growing economy, it is by just numbers. India has grown at 29% during last 5 years from 2020 to 2025. Country has grown total 29%. Against 29%, Assam has grown by 45%. No other state has grown by 45%. So that is why we have been categorized as the fastest growing economy among all states. মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া ইতিমধ্যে আপুনি কেইবাটাও প্ৰসংগ উত্থাপন কৰিছে বিশেষকৈ Menteri Rangba ka Arunachal Pradesh Upema Khandu ula penrem jur lor ka jingsha penyap jong Angel Chakma arpusaus nem karta ubadei usamla bapuli MBA na Tripura Dehradun. Nakabanyaw baka ni ngajing jabas ngosi kalami na kadaw ka jing sngaw ya pher jad bin riyo banyaw po ukhandu ula banjur bayakom kani ngajing le omla ban priang haka imlang ka salang barkentu badai banyateli hapdeng ki paranong India. Kani ngajing ya basirkai kalapin bitar ya baro bat kathanj tay lami baro kaway kadawa badai ban penyo ya kajing bishar ka bohok ya uni ulanon. मीडिया में देखा था कि इस प्रकार का एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ उसको तो हम टोटली कंडेम ही कर रहा है और फ्यूचर में भी इस प्रकार का इस रेशियल एब्यूज और इंसिडेंट नहीं होना चाहिए. हर एक सरकार इसमें हम लोगों को काम करना चाहिए. हम लोगों की तरफ से भी इसको मतलब आने वाला दिनों में इस प्रकार का रेसिज्म नहीं होना चाहिए और बाकी जगह में भी लोग इसमें रेसिज्म नहीं करना चाहिए. वी आर यूनाइटेड इंडिया, एक ही देश से हम लोग बिलोंग करते हैं, तो इस प्रकार का रेसिज्म न ही नॉर्थ ईस्ट में होना चाहिए और न ही अन्य शहरों में होना चाहिए. Menteri Rangba ka Tripura Manik Saha ula ai khublei snem thamai dak bakentu ya baro ban persang thamai ban kentiu ya ka yok kakot ka sukasan bat ban wanra ya ka bha kamyan. Usaha ula banjul halor ka jingdan kam jong ka jingatli ha ka jilla ha uni usnam ajar arpunriu. Ula pinpaw ka jing sngaw scam baka jilla Tripura ka nyai beteng ban kiu ha ka liang ka roy ka par ban no snyang ha ka ban pin urlong ya ka thong jong ka ri India ka bakiu. Ula pinpaw ya ka thong ban pin kala ya ka Tripura ka batmai kat kum ka program jong ka roy ka par hari. Hapo ka jingalam jong Menteri Rangba du ka ri Narendra Modi. एक साथ 2025 तो चले गए कल, तो फिर नया ढंग से, नया रूप से और नया उमंग से हम लोग चाहते हैं 2026 में पूरा राज्य को चलाएं. माननीय प्रधानमंत्री जी हमेशा कहते हैं कि जो जनता है, जनता जनार्दन है और इनके लिए जो बेनिफिशियरीज जो चाहिए वो देना चाहिए और देश को शक्तिशाली बनाना चाहिए. वुमेन एम्पावरमेंट चाहिए, महिला को माने जितना हो सके उतना ही उनको एम्पावरमेंट होना चाहिए. जो गरीब है उनको देखना चाहिए, जो फार्मर्स हैं उनको देखना चाहिए. तो इस तरह हम लोग भी अभी यहाँ पर काम कर रहे हैं, लेकिन ये काम करने से तो चलेगा नहीं. 2025 में किए और ज़्यादा करना चाहिए. Mentang inya pai syaki kubor na kelengkari.
Ka Presiden Jongkari ka Draupadi Murmu ka laong baka artificial intelligence kamday tangki kor ki board technology henry kadai ka lad ka kabu banwanra ka jingkala hakari. Haba ay jingkren haga program jong ka skilling for AI readiness ha Rashtrapati Bhawan hinnegasgi kala pelat pajba ya ka national campaign halor ka phang skill the nation challenge but kala samru yaki sirnot shaki khna puli baki dikhot jong ka parliament. Ka Presiden kala banjur baka jingnang jingtip haka AI ka longka badonkam habaro ki binta bat ka kermenru baka ni ka sinjam kan sa na do balapin bana hau banai nai wing ajar pusan ka jingthau ya kani ka kut ka long ban pin bha ya ki ain trekam balarim kam mentang nya pa shaki kubor nakaleng ka pertai. Kari India bat Pakistan kilaya keliang yaki top jong ki jakabu yaki nuclear ka bahap hapok ka jingyate ba arliang mamla ka bakhanglat ban thombor yaki jakabu nuclear jong ki ni ki ari. Kani kedai kesnam ka balai pusan ka bakani ka jingya keliang kala jabyang hadin balasdang ha usnam ka khandai spak khandai puar. Kani ka jingya keliang yaki top kala ja hadin bala penlong ka jingya kren hanong ba Delhi bat Islamabad Watla ka jinga day ka long ka bambiang hadin ka jing sya siat jong ki sipai hau benai jemang. Shibuan ngut ki brieu kila yap bat kumbasis pa ngut kila mensaw na gajing betay bat kemding hakabar li constellation hakajing rakhe ya usnam thamai hakrans Montana kani gajing betay kabalaja hakapor kumba shibajish teng menstep AA kat kum gajing yo jingtip nakabor badi khmi jongka Italy la ong ba kumba saw phongut ki brieu kila du a yila gajing im bat gajing tokit halor kani gajing ja kadang ya chakmat. Yagi kuan panda badang syukha la pen ipat ba ha chengdu ka badai ka jakawat bnia ashapang ka jingpen kha yagi panda ka bala pen ya bi yagi nongwan jingokai ha kasngi baningkong jong snam ajar apun riu ha ka dorki bala pelaj da ka tei ka jaka la yo I ba yaki tei ki panda badang syukha la ai bam da ki nongri bat ki bala kiru ha kiding Kari China kalale shitom ban penhe ya kani ka jaka bari ya ki panda hakaba ka jingbuan ki panda ki bahe kalakio shaka praspa pratli hakini ki postam ki baladab. Mentang ini pai shaki kubor ya lakai. Kumshi benta jongka jingrakhe yos nem tmai ka Village Defence Party jongka umroi madan haringkat bat kedor barshnong kila penlong ya ka jingya ko mare marathon haka lifeway trik uno pra ajar pusan ban kintiu ya ka koit ka khya bat ka jingkilan met Kejingnya ko mare kalasdang nalat lenti umroi badlapen kut haka jo ka jaka. Haka ni kejingnya ko mare la yo I ka jing shimbenta nakirta ba per bad lapen kut naga jing sam yaki kusnam bad kisirnot. Ka thong jong kani ka marathon ka long banwan ra ya ka jingnya tili bad ka rukom im ka bakoit ka bakya. Tunjuk dan kilong kumima kibai shimbenta ya kani ka jingile simha jingara simha kani ka step babat na kerman rupa dia ru ya kemat ka bukai kya lomba jong kani ka program
kaba nagalian jong kudun parsenong remedan kujungi di ita. Kashilong iconic midnight swim kalas dang kala pediang sngobha yos nem thamai arjar apun rio hakabalai pu ar ngot kinong jingi kilaya shimbenta hakrinulun swimming pool la penhap khandai ton utha ban penheria ka jing khluit jong ko om shaka 0 degree khnang ban pet ka jing shlor bat ka jing la ban yai sha jong ki khna kan thai bat shinrang ki badon sap hak ki kam jingi la yalam ya kani program do ba Michael's aim upadei unong kan teu ya ka jing ele kai klan met ka jing long discipline bat ka jing klan ha ka jing mo jing prakhat. You see, we want to welcome the new year. From the very second of the new year, with a prayer to God to help us face the challenges of the new year. Because I think all of us, we have different challenges in our own personal life, you know. So we want to start the new year through a challenge. That is by diving into an ice cold pool with 9 tons of ice. Timin tapat nginyepet ya ka jinglong jingman kasun beneng hakal lang ki benta jong ka jilla. Hatura ka jing kriat kalong kat 8 degree Celsius bat ka jing shit kalong 4 degree Celsius ka jing sngam ka haw menta ka singi kalong ripu khandai nakashispa. Haba pai pach nong ba shilong ka jing kriat kalong 100 degree Celsius bat ka jing shit kalong kat 5 degree Celsius ka jing sngam ka haw menta ka singi kalong ripu wei nakashispa. Kat bah juwai pat ka jing kriat kalong 100 degree Celsius bat ka jing shit kalong 9 degree Celsius ka jing sngam ka haw menta ka singi kalong san penyo nakashispa. Kasuin beneng kan dum loo hatura shilong bajubai. Shuaban poi shaka bakut jong ka thup khubor ini pet biang sashisin yaki mat bakongsan. Penbana ka sarkar pedeng bantawi ki kindon an jong South League le bakut ai por sau pusan singi yaki pait ba ban ai jingmut. Yang sengobha kanong ba shilong ba juwa yus na majar pinreu da ka jingjingi shteng sinya kaput katem ka jingi ai kublei bat ka jing thang ding habar. Tuit kinong jingok kai sha nong ba shilong hakas ngiban pedang sengobha yus nam thamai. Penpau Menteri Rangba ka Assam Uhimanta Biswa Sarma maka jila Assam kalakela hakayok kakod ong baka day ka way na ka jila makius tam. Tiparlo ka tungi lapoy siya kabukod jong katup kubor jong i menta ka janbit hado pangindaya siyang biyang matpi na siya ikasingi kublay pi baro.